khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Arvind Kejriwal uba dei u Myntri Rangbah jong ka Delhi uba la resign noh ha ka 17 tarik u Nailur ha u snem 2024, u la shah rem noh ha u Parvesh Verma ha ka jingïakhun ïa ka election ha New Delhi Assembly Constituency. U Parvesh Verma uba dei u MP barim ka BJP u la jop ïa u Kejriwal da kaba tam haduh 4000 vote tam. Ki don 22 ngut ki kyrtong kiba ïakhun ha New Delhi Assembly Constituency, ha kaba ka jingïakhun u Kejriwal ka long ïa u Parvesh Sahib Singh Verma na ka Bharatiya Janata Party bad u Sandeep Dikshit uba mihkhmat ïa ka Indian National Congress. Ka jingshah rem jong une u nongïalam ba ha khlieh duh jong ka AAP ka la long ruh hadien katto katne minit ba u Symbud Myntri Rangbah barim ka Delhi u Manish Sisodia u la shah rem noh ha Jangpura. Ka jingshah rem jong u Kejriwal ka la pyni ïa ka jingtlot bor ka AAP uba la bat ïa ka shuki kum u Myntri Rangbah ka Delhi naduh u snem 2013, ha kaba ka BJP ka la thmu ban wan phai biang sha ka bor synshar hadien 27 snem. Ka jingñiew vote ha nongbah Delhi ka la sdang naduh ka por 8 baje mynta ka sngi, bad kat haduh ka por ba pynmih ïa kane ka khubor, la ïohi ba ka seng Bharatiya Janata Party ka dang tam ïa ka seng Aam Aadmi Party. Ha ka dur khih ba u Arvind Kejriwal u la pyllait hapoh rynsan X, u la ai khublei ïa ka BJP na ka bynta kane ka jingjop, da kaba u la ong, ngi pdiang ïa ka jingjied u paidbah da ka jingsngewrit kaba khraw. Nga ai khublei ïa ka BJP na ka bynta kane ka jingjop, bad nga kyrmen ba kin pyndep ïa baroh ki jingkular haba ki paidbah ki la jied ïa ki. Ngi la leh shibun ki kam ha ka liang ka koit ka khiah, ka puli puthi bad ki jingtei ha kine ki 10 snem ba la dep. Ngin ym long tang kum ka liang pyrshah, hynrei ngin dang sah hapdeng ki paidbah ban bteng ban shakri ïa ki, ong u Arvind Kejriwal ha ka rynsan X. Lah ban kdew ba u Arvind Kejriwal u la shah kem ha ka 21 tarik u Lber 2024, hadien ba um shym la jubab ïa ki hynñiew tylli ki jingkhot hajir na ka Enforcement Directorate, ha kaba ïadei bad ki kam bamsap halor ki kam khaïi kiad be-aiñ ha Delhi, ha kaba u la long u Myntri Rangbah ba nyngkong eh ha ka history jong ka ri India ban shah kem. नमस्कार। आज दिल्ली के चुनाव के नतीजे आए हैं और जनता का जो भी निर्णय है, जनता का जो भी फैसला है, उसे हम पूरी विनम्रता के साथ स्वीकार करते हैं। जनता का निर्णय सर माथे पर। मैं भारतीय जनता पार्टी को इस जीत के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि जिस उम्मीद के साथ और जिस आशा के साथ लोगों ने उनको बहुमत दिया है, वो उन सभी उम्मीदों और आशाओं पे पूरा उतरेंगे। हमने पिछले 10 साल में जनता ने जो मौका दिया हमें, उन 10 सालों में हमने बहुत सारे काम किए, शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, पानी के क्षेत्र में, बिजली के क्षेत्र में, और भी अलग-अलग तरीके से लोगों को राहत पहुंचाने की कोशिश की उनकी ज़िंदगी में, और दिल्ली के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी हमने सुधारने की कोशिश की। अब जो जनता ने हमें निर्णय दिया है, हम न केवल एक कंस्ट्रक्टिव ऑपोजिशन का रोल निभाएंगे, बल्कि हम समाज सेवा, जनता के सुख दुख में काम आना, व्यक्तिगत तौर पे जिसको भी जो ज़रूरत होगी, हम लोगों के सुख दुख में हमेशा काम आएंगे, क्योंकि हम राजनीति में कोई सत्ता के लिए नहीं आए। हम राजनीति को एक ज़रिया मानते हैं जिसके ज़रिए जनता की सेवा की जा सके, जिसके ज़रिए लोगों के सुख दुख में काम आया जा सके। वो काम हम करते रहेंगे और हमें आगे भी इसी तरह से जनता के सुख दुख में काम आना है। मैं आम आदमी पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। वो बहुत शानदार चुनाव लड़े, बहुत मेहनत की, उन्होंने बहुत कुछ सहा इस पूरे चुनाव के दौरान। उन्होंने बहुत शानदार चुनाव लड़ा, इसके लिए मैं उन सबको, सभी कार्यकर्ताओं को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। नमस्कार।